Mynta ka sngi na ka liang ki seng samla jong ka shnong Lumdaitkhla ki la leit ban jurip ïa ka jaka stok ïew maw clinker kaba hajan rud wah jingkieng Dwarksuid bad kumjuh kaba hapdeng shnong Nongrah. Katkum ka jingbatai jong kine ki seng samla ki la ong ka jingpynlong ïa ki ban wan jurip ïa kane ka jaka stok ka dei ba hadien ba ki la ïohi ba ka don ka jingma ïa ki nongshong shnong haba ïadei bad ka koit ka khiah, namar ka jingmih jong ka pum pum na une u clinker ka lah ban buh ka jingma kaba khraw ïa ki nongshong shnong ha kiba bun rukom. Ki la ong ruh na ka liang kiba bun ki nongshong shnong ki khlem don jingtip halor kane ka jingwan buh ïa kata ka jaka stok. Bad shuh shuh ki la ong ruh kaba pynsngew lyngngoh ka long ba ki nongtrei ha kata ka jaka ki dei da ki bar jylla suda ki bym lah ban ithuh satia. Na ka liang kane ka kynhun seng samla ka la dawa ïa ki trai jong kata ka jaka stok bad kumjuh na ki bor pynïaid jong ka district ba ki dei ban khang noh mardor ïa kata ka jaka stok bad ban pynkynriah noh sha ka jaka kaba kham pajih na ka shnong bad kumjuh na ki jaka kiba harud wah. Lym kumta na ka liang ka kynhun seng samla kam banse ban shim pat da kawei pat ka lad kaba kham tyngeh halor kane. Haba ïadei bad kane mo ba da ka liang jong ngi hi ki nongïashong shnong jong ka seng samla bad kane ka thaiñ hi ba hap hangne ba Bhorbong Pyllun hi ka Nongrah bad ka Lumdaitkhla. Ka jingwan ka jong ngi hangne ka long na ka daw ba ngi ïohi ba kine ki jingstok ïa kine ki clinker mo kiba ngi kum ki nongshong shnong ngim pat tip ei ei halor kane. Te ngi sngew pyrshah jur halor ba ka jingbuh ïa kine ki clinker ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ka ktah ïa ka mariang, ka ktah ruh ïa ki um ki wah ba khamtam haba ïadei bad kine ki umiam kiba jan hangne ha shnong ka jong ngi. Bad ba ktah ïa ki dohkha, ïa ki um, ki doh um. Bad kaba kham kongsan tam, kaba ma, kaba mih na une u pum pum. Kaba ma ka long ïa ka koit ka khiah jong ki briew hi baroh. Kawei kiba ïaid lyngba kane ka surok bah kaba don hangne, ka dei ruh ka jaka kaba hajan shnong, kaba ktah khamtam ïa ka jingring mynsiem bad khamtam kane ka pum pum jong une uba mih nangne ka poi ruh sha ka jingpang cancer. Bad ym tang kata, ka ktah ruh ïa kiba ki nongrep, kiba rep ïa ki lyngkha, kiba rep ïa kiba thung jingthung kumta ter ter. Na ka liang ka jong ngi hi ngi pyrshah jur ïa ka dorbar shnong jong Lumdaitkhla ïa kaba ka la ai NOC khlem ki kyndon kiba biang bad ka jingai NOC jong ki ruh khlem ka por ba lano kan kut bad lano kan sdang. Te ngi pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh shikatdei eh ïa kaba ki nongïalam shnong kim shym la rai ha ka dorbar shnong. U paidbah hi mynta baroh um pat tip ïa kane, um pat bna ei ei. Hynrei ngi ruh mar syn tip ïa kane, ngi la wan jurip ïa kane. Ngi i shisha ba ka long shisha kaba ma na bynta ka koit ka khiah jong ngi iwei pa iwei bad khamtam ïa kiba sah marjan jong kane ka shnong. Te khyndiat ba phi lah ban batai ïa ngi kumba phi wan jurip mynta ha kane ka sngi ïa kane ka jaka stok clinker. Te phi ïoh jingtip ïa ka dei jong no kane ka stok? Haba ïadei bad kane, da ka liang ka jong ngi ngi ïohi ha ki NOC lyngba ki WhatsApp kiba ka shnong hi ka la ai ka dei jong u Bajop Maring mo. Te ka jingai NOC ka jong ki ruh ngim tip ba lano kan sdang bad lano kan kut ïa kane ka jingstok hangne. Te ngi pynrem jur ruh bad ngi sngewkhia ruh ïa ka dorbar shnong, ka jingleh lyndet ka jong ki ïa ki paidbah. Bad ngi sngew lyngngoh shikatdei eh ba kumno uta u Bajop Maring mo, uba dei ruh u president jong ka KSU Border Area, ha ka por ka jingdawa ka jong ngi ïa ka ILP ban pyntreikam ha ka jylla ka jong ngi. Bad ha ka por ba ngi pyrshah jur ïa ka CAA ban pyntreikam ha ka jylla ka jong ngi. Kumno kat u president jong ka KSU u wanrah pynban ïa kum kane kaba long ka khlam kaba bam ïa ka jaitbynriew. Bad ngi ïohi shai hangne ba baroh hi ki nongtrei hangne kiba bun dei ki dkhar suda. Te kaba long kaba pynlyngngoh shibun eh namar ka KSU ka dei ka seng kaba ju pyrshah dkhar bha. Hynrei pynban une uwei u nongïalam u heh jong ka KSU u wanrah pynban ïa kine ki nongtrei dkhar ha shnong ka jong ngi. Te bad ha kajuh ka por ngi dawa na ka sorkar bad na ka DC Ri Bhoi bad na ka District Council ba kin tuklar shisyndon ban pynsangeh noh ban buh ïa kine ki clinker hangne hapoh shnong ka jong ngi na bynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong hi ki jong ngi baroh kawei bad khamtam ki nongleit ki nongwan ruh. Te kane ka por ngi kum ki samla jong kine ki ar shnong jong ka Lumdaitkhla bad jong ka Umroi Nongrah ngi dap da ka jingsngewkhia haba ngin ïohi ïa kiba kum kine ki jingjia kiba la jia ha kane ka artylli ki shnong. Ha kaba na kine ki artylli ki shnong jong ka Lumdaitkhla bad ka Nongrah ki la ai ïa ka NOC ban buh ïa une u clinker hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Bad kane ka jaka ruh ka don hajan jong ki wah baroh artylli. Bad ka dei ruh ha ki shnong ki thaw kiba ki briew ki shong ki sah. Bad kane ka la wanrah ïa ka jingbymsngewshngaiñ ha ka imlang ka sahlang. Namar une u clinker, ka jingdon jong une ka lah ruh ban pynïap ïa ki doh, ka lah ruh ban wanrah ïa ka jingsniew kiba bun bha. Khamtam kum ha kane ka wah ki don ki jaka rep ki jaka riang kiba bun, kiba ki thung ki tep, ki paidbah nongshong shnong ki leit ban sum ban sait, ki leit ban sait jaiñ ha kine ki wah. Lada ka jingdon jong une ka jingbuh ïa une u clinker kan ktah ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong nga hi nga pyrshah ïa kane ka jingai NOC. Ba ka jingai NOC ruh kam long kaba shai. Ba ka kyrteng jong u nongïoh NOC ruh kam don ka jaka shong ka jaka sah ka jong u, u dei na ka shnong aïu. Bad hangne la shu ai beit tang u Banjop Maring. Te hynrei na ka liang ka jong ngi ngi dap da ka jingsngewlyngngoh kaba khraw haba ngin ïohi ïa kane ka NOC kaba la ai da ki dorbar shnong. Bad sa kawei ruh, hato kum ki nongshong shnong jong kine ki artylli ki shnong, hato baroh ki paidbah ki la tip ne em ïa kane ka jingai ïa kane ka NOC? Namar kane ka long kaba la ktah shisha ïa ki paidbah nongshong shnong kiba shong ha marjan jong kane ka jaka. Te bah, khyndiat long kumba phi la wan ban jurip hangne. Te kumba phi ong mynta ba ka NOC ka dei ha kyrteng jong uta u Banjop Maring. Te khyndiat bah, kane ka dei ka jong u lane ka dei ka kynja jong ki company? Na ka liang ka jong ngi, kane ka dei ha kyrteng ka jong u bad ngi la suba pat ba kam dei ha kyrteng ka jong u. Te hynrei ngi ngin ym shong thait na ka liang ka jong ngi, ngin nang ïai bud dien bad ngin nang ïai wad hi ruh haduh ba ngin da lap ba ka dei ka jong no. Bad na ka liang ka jong ngi hi, ngi pyrshah jur ïa kane. Bad kane ruh lyngba kane ka social media kan leit ruh sha ka sorkar Meghalaya, bad kan leit ruh sha ki bor jong ka district, bad kan leit ruh sha ki bor kiba dei peit ïa ki ïa ka air pollution. Namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah. Bad ha kajuh ka por ruh ba ngi dawa ba dei ban weng noh mardor ïa kane ka jingbuh ïa kine ki clinker ha baroh ar tylli ki shnong. Bad ngi dawa ba dei ban weng noh mardor ïa kine. Bad ha kajuh ka por ruh ngi kyntu ïa kine ki ar tylli ki shnong ba ki dei ban peit bad ki dei ban da wad bniah haba ki ai ïa kano kano ka kynja NOC la ka long ha kino kino ki bynta. Te khyndiat ba kumba phi ong mynta ba phi dawa ban khang noh mardor ïa kane ka jaka stock ïa une u clinker ha kane ka shnong jong phi. Te shu buh lada ka sorkar lane ki trai jong kane kim khang ïa kane, na ka liang ka jong phi kum ki seng samla, kaei ka sienjam kaba phin shim? Na ka liang ka jong ngi kum ki samla jong ki ar shnong, ka long kaba haba ngin dawa ïa kane, ym dei ba ong ba ngin ym shah shuh ban buh ïa une u clinker. Hynrei ka jingdawa ka jong ngi ba kin rah noh sha kawei pat ka jaka kaba kham pajih na ki shnong ki thaw bad kaba kham pajih na ki wah. Ka dei tang kata hi kaba ngim don ka jingpyrshah halor kane, hynrei tang na ka jingdon jong kine ha ka jan jong ki wah bad ha jan jong ka shnong, ngi shu la dawa ba ki dei ban rah noh sha kawei pat ka jaka kaba kham pajih na ki shnong ki thaw bad na ki wah kiba don hapoh ki shnong ki thaw. Na ka liang ka jong ngi ki seng samla jong ki ar shnong, lada ka sorkar lane ki bor jong ka district kim khang ïa kine ki jaka buh, ïa kine ki clinker hapoh jong kine ar tylli ki shnong kiba don hapoh jong kine ki ruh wah, bad ngi na ka liang jong ki seng samla jong kine ar shnong ngin wan ban khang tala hi bad ngin wan khang syndon ïa kane ka jaka buh ïa une clinker.